Urang ba senong jong senong umsning properbi uba Rocky Marwen haba ai jingkran ha kasngi ba kaseng kentai umsning pelun rengkat bat kaseng longkemi umsning properbi kalpanong ya kijing pun kuburom ya ki khon samla ki bapas bah ha kijing pule bat ki nong ile kai ki belara ga nam kuburom ki badan ha kathain umsning ulong ba senong umsning kalade ka wei na ki senong ka badan ya ki nong ile kai ki bapau nam ki bara ya ga nam kuburom om tangi ki district Henry ya kejelahi barokawai. Bat om tang kata Henry kila ru ya kanam jong geri India habalit ya simbenta sia gijing lekai beper jong kiri ke pertai hakeleng. Napdeng jong kiwe ikong margar petau ide iwe na kinoi lekai ikon keti bela yo ya shibun ki kusnam bat ibla ru banirap ya ki khun samlakan thai ban mi syakmat ban hikai ya kene kejat jing lekai ikon keti. Shushu te orang masyunong ulong ba kiwe ki sorkar jela hapok kari kiladon ya kejing penmang banirap kerpang ya kinong ilekai dak kekam kejam kum kejing penrung sek kampulin kum hanga kerdan DSP ni kiwe ki kerdan Henry kum balong hadu mentahi ke sorkar jela Meghalaya kam syampat ladon ke bakum keta kejing penmang lani kejing penmang thungkam thungjam ya kinong ilekai kibawan sakmat ha kejing ilekai baper Shushu na galiang jong ba Rocky kala beri Sherman jong umsting town dorbar ubadeiru ulok jong ikong market petau haba jingkran ulong ba kejing le jesim benta sia kejing lekai baper kamtam ki badan kamban le jabari ki lut dakilak tengkah bat kata kejing kular ban yo ya kejing rap nang sorkar kam judan kebetikna bat kakut tang ha kejing penmang bat teng kumukpa uju perkat balangnya ban pha lej ilekai namar kadon tang kejing pelut bat ke sorkar kam yu ban irap ya inong ilekai ibakat ikong market patau ibala bat ru ya ke kerdan kom ke champion ha ke pertai na pedeng jong ki kentai ki bai ilekai ha kejing ilekai kon kiti da pai ha ke barok kilian na po snong jong ile labun ki players ki blami apo kejing lam jong kong market teng ngiru ngisem jenja kwa ban irap ki bepli kwa ban sailut ban ai ki tambangin le kumno nim kot bor kat lai bori berit ni kener ki banyarap hangni gidon ki lawan sekidi ki world championship tournament ki balai lagi kun denre ka susi pat ba ka state ka jungi ka jella ka jungi ngatrai na plen ki sports person te tangkong margaret hi banang yo award ba hedu hadu sanlak iyo mo banda daily habang tang sanlak banda day sa kisha banda day kata ka recognize sports katakan sports kapa kajingile kai kapa ka Meghalaya ka simsi sate ndai tang mansu ai tang sanlak ladi manai direct post DSP mo deputy superintendent of police the pet security ki state ki ba khamile kai bha khamla ban ra nam ya state layo direct DSP de bele har sapo ka jela ka jongi de hangi don ki khau perkhat baron samsutnga ibra shim benta ha ka politics nangit ha ka wi si ma iru ibadon rengkat ha government benta inang lak ban ai jimut na miyak sorkar paling im thau king kalak kanti kum sibenta ban penslur ya kinong ila kai sports ki jongi lada amla ban ai ki post ki bahe ai se ki we ki post ki bare bo kerpang na kamta ki sportsman mo jonga jela ka jongi lada amla ban ai ka post DSP ai ka post constable ro ai ka post sub inspector ro lane ai ka post kum ki inspector ha ki department baper alis mo ki pet kat kum ka kerdan ka bakiwan ra ya ka nam ke dia kata dia kecil kentu ke jungi tengah kentu idon yang beli jungi iban saya saat hari dorbar tawan ke jungi tengah ngit pembairu insara yang ini ke resolution hak house hak ying dorbar tawan baka sport department kali ban perkhat ban kentiu ki khun samla ke jungi ki balik laga dia hak no komentar laga dia hak arm wrestling laga dia hak football laga dia hak athletics laga dia hak muay MMA Henry kumno ka di ban perkhat banbu igi polisi kumno ban kentiu ya ki kinong ile kai sports ki jongi khamtam na ka district ki jongi ka district ka jongi ka bala pau sisa ha ki jingi le kai nadagi pet ha kino ginoru khamtam ladagi phai ha ki athletic meets bejong ka state ki jongi da pet mano ba khambun bun khna ari boy mano ba represent ya jela jongi bun na boy da pai da nagi phai football ka team na pori boy jadi ki team bala adu tengi sokman sisa bagi kun samla jongi ki donde kata ka capability ka capacity jongki ban compete ban match national ban match international Henry gidon kam support mano ban support na ying na sem na shdong na thau game lang asanang na jongi bat khamtam ka sorkar jelake te wat bangaru tikteng ngakum perkhat yala de nga set konsol mo wala de magret ide lok jongaru nga set perkhat mo nga ani sulit lekai sulut klem yo jingyo na ka sorkar kendet ru pi to Shusco Donbok ba Hagapor ba ile ka world champion cepo Turki
hakpor balong sport minister iba paidan alisi dak ai ya kata ka perkup borom isan lak alisi dak yo rekum balong mentai lawan asin mio menang nang pla te ya kum gini kijinge kidang kum mangi ginoi lam te teng is ko mon ong ben kanyo no na biang siyo takanam cekanam ka pisah na pla lut teng yang kanyo no pi te dina mata kadao doktor kum gini kijinge kipan ki pelian kam tam li international tong ong national te ngamda ong tham tu adu kata andre international ibale marki balale international kembet baga estimate joki lakhs jong bet maybe hapo arlak bet hi deden matagum kini ki cek kam kini ki peliar ki chef jing te nga don doktor mo te dalong gabala te doktor insa perdelem haka mo hakomen ladai don haka option ru tin se ba kiladon ki sport person nang ni nom sling haptam ne na konsisi jong kiladon rupa ki international player pi bat ki balawara nam ru ndai ba ki mot le ki lawara ru kanam ke burom le ayu ki menta te kata ka dei ga jing put skau jong ya pi doktor te perkhat bahar tor nom ta jong kiru nomar ba bakut de ha bakut de na kaleng jong ki de da don lang national re how emle te kan mau ya le pan pis national emle ha bakut emle kani ga jing tre stop ma jong pi ka jing yo khet jong pi yo so jong ka jing jong ka jing angnut ka jong pi na try ka jing lenti ba pi ya ka te ka basuk pi hap ban tre stop ka ba kham kong san lai ka jing support ka jing ai jing kershan na ka yi kesan na i mei pa jong pi ki ban la trut ka mau ka ding sha ka ski islam kum no ban penbit penbiang ye pi hadu ka jing le school ka jong pi na do badang ren hadu ko pindep ki exam ba pe to what clear ye ni kan mau ya lai mei pa ibadon hasda sna bat pi ibaju ai man sim ye pi ibaju penbiang ye pi bat kham tam ibaju kit ban ba ya ka jingdon kam jong pi kata ka ding ba banin kong kaban nang ta ka jong pi ki het ki bi ki ba pule tak shibun ki exam ki ba pher ba nge chakman manta de ka por jong ka competition mo ka competitive ka competition ka ba shir khai ba lada ki ba shadil hite ki ba na ban ya khun shakmat te dan jaka ha ka perthe jong ka competition na kan mau ya ki kintin ki ba mahe dr didi lapang iju kran ba kapor bakren mai na do kapor ka ba kham man shwa ibadang idang long MLA idang long chief minister jong nong po idang long chief minister jong ka ri jong ka jala ka jong idang long MLA jong nong po constituency ijo ang ini ki kintin kapor kan sapoy survival of the fittest utaw bat tebet ubabit tang utaw unin tigani di kapor i have to be hagajinya di jong pi exam survival of the fittest utaw ba fit utaw im ba utaw badang le bha ubadang pule bha ubadang la bani khun ubadang wan shakmat utaw unyon ngkom kani di kapor jong ka juk competition di pihapan ya khun pihapan len lade pihapan ino ya kita ke rongpong ke jing tunjuk jong ka perthai kham tam kani ke social media ka ba pentolor ka bar pentolor ya jing mo jing perkhat jong pi ki khun samla kham tam ka smartphone wei balayo smartphone hangta kala pentut menchuangi ong wei balangop ya ka kiat jing im la flop henry mentau wei balangop ya ka smartphone bat ka social media jing im la flop te kenau ha kani di ka por ha ka ba ka jing tunjuk ipi ka Facebook ka Instagram mau ka WhatsApp ka ba bon ki jing tunjuk lada pi kham baklale kham so hing te tang ka ta ngajak kham tam phimi nani na shnong banlek pule shasar jingem nong kendong kat no mi so sarong hendre ga jingem hasor wat bakla we wala bakla jingem la flop te menta ka de ka por ha ka ba ngina me ken shu tang na social media ni hapan kren ru ga jingma ka ba ap hakmat ka jing tunju ya ki khun samla shengrang gi jongi bat khun samla kan thei ro hapan nong yo pingop ta de drugs nang gi di sgi dang rakhe ya ka international drugs abuse mo bagi ong say no to drugs ka thong jong ka United Nation kumno ban rat ding khong ya kani ke jingsliu ba kraw na to kisnyam gi ba munshwa ba don ke jingile bangin la ban rat ding khong pe pi ha kini kisi ke jingjin le
wat ki longin long sem hasnong thau jungi labun ki bagi ngop labun ki bangan tingim kwa ma phiru ki hep ki bi benang don ka lawai ki ba phanai wat ngop ka jing sha pen soi phin yo swa tan ka jing yo ei sudah ka jing penro sudah ya pi wei wela baklang hang ta te lakut ka jing im ti hep bi ka jing kerpat nak liam jonga yai tre sitom yai ne be kani ka consistency ki bagi ong ka jing tre sitom ka jong pi yai ne be penakam hok ya ka sap ka jong pi pule sitom kani ka jingya nanti ka jong pi ka tu momentum ka bagi ong kapag tu ka ba pikir kot hapor pito exam metering hapor pito ya ka HSLC class 12 katu ka timing ka momentum ka pikir benek be hadu bila le ki kertan la pero pe ki pule jong pi lada pi ai ne ding tam tau ban job